Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhun ki samla banyak thuk arsaka ya kabala tip kum ka Tulba kabalong ru kawai na ka seng tremon ngobha bat ka bajiarap ya duk kisup haringkat ki kam babha jong ka kilayo pan Pynthymmai ya kinong yalam jong ka Tulba Mairang unit hagni ka sngi Pynthymmai Nongkitkam lawan banyadan lang do presiden ka Tulba sengkemi uba rishan nongrum lembat kinong yalam ka Tulba sengkemi bat kiwei Nongkitkam Pynthymmai jong ka Tulba Mairang unit ki kinthop ya ujer shailang marbanyang kumu presiden maulanai lingdo maulong kumu vice president wellness relaurin yang kumu secretary haringkat kiwei de ki khot jong ka seng Pura kaseng Tulba ngarum dekhot dakamon ladehi klem ka jingpen bor jongno ru ngakular hakmat kinong yalam jong kaseng bangan om yai lai na ki kendon kaseng ngakular ban omle kano klem ka jingtip jong ne central body ngan hangno la kalong